Habang ngapit ya ka market kat kum ka price action jong ka daily time frame ngai ba kadang mi kis ngi ka market kadang long week and week and week lada day ba ka market kadang day bull market kam day ban break yaw new strong support namar around this area ka market kashim support then ray market kat banang mi kis ngi kat banang mi ke banai ngai ba ka making lower low and lower low and lower low takdaw bunsin nga juang nya pisya ladangi pet ka market kashna am daim day ke jingmot iyo ka market kashna am nga laong ba lada ka market kashna am hi bunsin kan day ka falls lani kan crash te ngam long surprise bangai i ka market mene ka open gap down lani ka ham namar kumbanga expect nado menen lani nado mentisngi nado kini kita yo balada bro nga expect ka market bakan yarhi ndre pause mene ka open gap down huge gap down mene lara pipet ka pattern jong ka market akini kisi kalong same kam dan jinge per kandiaro next ndatayoru almost same pattern kashna te ka market hi shisen ka dong long week ngi hap hi ban focus on shorting side tangba ngi kum ki intraday ngi ha ban trade for short time frame 5 minutes te ngimla ban shu short e ka market lada ngimyo e kita ki pattern lane ngim kam dan kita ki confirmation lane ki klamwan kita ki bearish pingba and so on ngimla ban short kul mar ka market ni ha bi ban trade kat kum ka trend jongka daily time frame o jongka intraday te lada nga move shaka 15 minutes time frame nan peni ye pi ba pet ka market kashna same pattern hi nado kini kita yo beladap but mentaru kumjo pipet yang ne PE ka move and then gap down PE ka move and then gap down nang ta kala ban move biang sya jarong kumjo gap down biang te ngi ngin le kumno ngin trade kumno habangi i ka market kalong kumni lada pipet ka market how daily time frame pini i ba strong support jong ka market udai u kat 1000 arspa and rupau kampat la ban break ngadu mentaru lada unu daily candle u close below ka 1000 arspa sanpau then for sure market will fall te as long as ba ka market kampat break yo ni u kat 1000 arspa sanpau te ngimpatip lano kan fall te move back to the 15-minute time frames based on the price action na bantal la shai kesngi ngin pet ka market ban ngin trade kumno lada ko open gap down lani gap up lani ko open flat shubo ka market kala ban open flat around this area lani gap up kendiat akini ki area high possibility baka market kala bakan kiyo kan touchado ka 1000 sanspa high possibility kan touch kan kiyo te kumkini ki judge move kumba PE kumkini ki judge move ngangam julong comfortable namar kini ki judge move ki kita ki up move ki ba ki pin thame yengi ki retail trader kishna dow theory lane kishna kini ki higher high higher low higher high higher low higher high kumtu the same things menero kasdang manchna higher high higher low higher high higher low higher high same things the one day if not tomorrow the day after tomorrow lane maybe by Thursday lane by Friday the market gap down can open can harm
Tin rin na mentala siya kas ngin focus ngin pej bahaba. Lada ko open flat lane small gap up. Possibility ba ka market kan touch ka sa wajar san spa. But nang ne na kasa wajar san spa. Da ka touch ngan sim put option. Lada day bangan carried forward ro. Ngan carried forward. But ngan tikina market. Kan hap na niya siya ni. Lada ne da day bakam hap aga tukas ngihi. Next day kan open gap down. Te subuh na lasai kesngi ke market lada ke open gap down kan break ya ini area jong kasau hajar lai spa immediate selling will come into the market kan man baik amar kini bagoying long hani ya they have to square off their position, they have to book. Namar ki retail mene kasngi ki bon ba bogeyeng long namar ki I ke market bakasna larang ipet aka 5 minutes lay ngini iba kasna iu market higher high higher low higher high higher low higher high higher low higher high takadaw ki retail ki bon ba bala goyeng long mene hangni ki ba hold ki position ki hold overnight namar mene ki mi profit bakam kyo ki hold overnight lada ka open gap down hapo jong khasa wajar lai spa tikna kitu kinan in loss but can book ya kelas laki book ya kelas namar ki buy then laki square off lani ki exit position ke kelas sell order di ke sell order kelabon kan push ke market spot. Lada ka open gap down here tomorrow I will focus on shorting side. Lada ka open flat or small gap up. Then I will wait for the market. Kala aban kio sejarong hiar kio kan touch do ka sawajar sunspa. Tang manang ni ki area jeng ka sawajar sunspa ka sawajar sunspa sunpo ngan short ka market. Ngala aban carry forward ya ka short position gijonga. Mar ngatip the next day kan sa crash market or lada kam crash ro gap down. Tikan nifty tangkat tu hi na bantala saya kesni. Te pilih ban trade pat kat kum katren lane kumba PE po market namar teng ke bangi plan kam dai henry nyemdei pat ban ong ba tang bangila plan bangin short ka market lada ka market kam ailat ingi bangin short ngin surung la karung kam dei gamta ngi ha ban pet ngi ha ban sngutho ngi ha ban yo shoy ki confirmation candle ngi ha ban pet ki criteria kemang lahi kai dan ngin sa short tenri overall ka structure jang ka market I kalong week sweet tang ba it's a high possibility baga market la shay kasngi kalaban open gap up kandiat lane kalaban open flat and then kan kiyo sejrong nganga kwa ya kata lada ka kiyo sejrong ngana ap hadu ki area ka sawajar sunspa sunpo ngan take put option lane shorting side and then ngan hold itu tamba ka stop loss jonga lada nga carry forward your position kandai haki area jongki kat sawajar sunspa prapo namar ngamtip what will be happen into the market denim dei takadaw ka stop loss happen bo tikan mau bala shay kasi kan long volatile ba ka market namar next day or next trading session kata ka Wednesday ka market kan dai holiday tila shay kasi kan long volatile ba namar baka expiry kan di Thursday. Te mensngi kum tu kala aban happen baka market kanam don move namar bunsi ni shwa bandai ka trading holiday am ka market ka stay hajo kal long sideways kam ju move long tanamar ba ki traders ki bon baduna bakirung. Te bunsen ka long kumta shwa ka holiday hi ka market kam jum lech na tambanga nga expect la shay bakan de volatile market menstap bat janmi tadaw ngan yele ban sim trade menstap lani janmi mensngi ngan avoid good night.